Hakalong gajing kemen bakrawinga bangala banya sami ketien jong blay lingba ka YouTube channel YAGF. Ti hakan dego po sha ban pule ketien jong blay to pendem kli ejing duai. Wajing ye pening ka ban aingu eme memsim lino aingi kumju hne po sham pule ketien jong mengi dan kami mensim bu jong me kanang banyala mingi kila ban su thu e ke ban pule to ma pap ni sim malak singi na pini panten su amen. Te ka topik bangan kren hakan dego po ke deish pang kumno ban job e ke jingkhuslai. Hakini singi peminta borok na jingkhuslai sepang ka reka jingkhuslai se ingin late college kumno ngin siwi ka bai wai ying jungi ka ingin pong la shai don ru ka jingkhuslai ke ba kham khia ke ba kumno ngin le habangi du no ya ke kimi ba jungi bat haba kam jungi ga du no tingin ya kren ya lai tli ka jingkhuslai ha ka jing im jungi ka wei de ka jingjet ka ba ar ga de ka jing pandap ke jing don kam jungi ka ba lai de ka jing du na jungi banyo i iaki badan kam haga jing im jungi tingin pet kanot katu ang natili git khot na ka bible ka bayo thu ingi ba kumno ngin job iki jingkhuslai nginget ba ka tien jong blei ge de ga white lam jong ka men sim ga ba yele yo nong shun ba persang ban the ingi te ka jingjit ka ba pen khuslai ingi ka jingjet ka ba pen khuslai ingi ngin ye puli proverb ka nong ga balai ka khot ka ba san bat ban riu Tungit how try the laka donut baro but what shen ya halaka jing shampang halaki linti baro to play u te un pen bet ikilinti ya jungmi ka jingjit ka dei ga wei na gi dau ba ka ba pen long ingi ban khuslai he ga jing im jungi namar bun ki por ni sngo ba bun jat kilinti bangin jet bat ngim la banyu i she gi ne kilinti kinya lam ingi te kumno ngin tip kono ka linti bangin jet hendai u blei ula kular ha ka ne ga khot balada ni ai ka jet jungi show blay bat ka jingkhuslai jungi on pen long ka linti jungi ka ba bet bat ka bom dan jing e henry bun sin ka ne kam la ban long namar ba ngi kwa bangin dan ha ka driver seat ngi kwa ban control da la de ka jing im jungi ngi kwa ban tip she ngin let henry la da ngi kwa ban job ka jingkhuslai ngi hap ban ai ki jing su tho bat ki jing shania jungi ha oblay ni hab ban sha ya ublei ba ondan ha driver seat ka balong ka jing im jungi bat ban penyai mu he ka jing im jungi ni ne pe ka ba ni khuslai sepang ki jing don kam jungi ni ne puli mathayas kalendong ka ban rew ka khot ka ba arsan bat arphun rew namar ka tang ong phi wat khuslai ya la ka jing im ka e ba phin bam ne ka e ba phin di limne ya ka met jung phi ka e ba phin kup ka jing im kam long ka ba kham ko ka jing bam ka met ru ya ka jan kup to khmi tho e ki sim beneng ba kim ye bet lane kim ye ot lim ne kim ye lum ha ki thier henrei pen ban ukpa jung phi u ba ha beneng upsai ki phi te phimlong ki ba kham ko shi bu ni ki ni khuslai shi phang ki jingdan kam jingi ha artli ki daw dan ki por bangi khuslai namar ni art te ne ga bor jong ublei henrei ka bible ga yethu hingi ba hadu kat no ublei ulong u ba khan bor ni ne pulie jermaya kalendong ba shpho kat khat ba khara ula thao mo u ye kindo dalaga bor ula penskem me ka perthai dalaga jing start bat dalaga jing shampang ula siang ye gibneng ka bible ka pensai ru hangi ba hadu kat no ublei usumar yengi bat ye jing thao jung u ha ka ju kalin nong jong mathayus u jisu ukran shpang kumno ublei usumar ye ki sim yeng bat ye ki sintiu bat ru ublei usumar ye ki ding bilom ki wa angi yo I ba ka bible ka ye thu shai hangi ba ublei ulong ubadan bor bat kumta ula ban sumar he ki jing thao jung kadaw ka ba ar ka long ba ngi sngew ngim long ai ha ublei lani ngim sngew ba ngim shong dor ai ru ban long ki jong u henrei ujisu ukren sha hingi bangi long kham kor dor lani kham kirpang ban ye ki sim yeng uong ha to phimlong ki ba dan dor ban ye ki sim yeng te ha kani ka ju jingi thu khana ha lukas kharar ujisu ong ba wat ye unyu khli jong philanyo but tang ban bret no ek jing klumar la ne ki jing at tien ki badan ha ga don jingi ublei u thu hingi bangi long ke ba kerpang kham palat e ka ba ngila ban muddur ni chop ye ki jing khuslai ha bangi kerpat perkhat kanu ublei ulong ba kraw bor bat hadu kanu ngilong ke ba kerpang ha khamat jugo tingin ye pet ya ka balai ka jing duna jingi banyo I ye ki badan kam ha ga jing im jungi ka jing duna jungi banyo I ya ki badan kam ha ka jing im jungi angin ye pet mathayas kalendong ka ban rew ka khot ka balai phulai
Henry pinya wa shwai ki hima ublei but yaka hok jong u te ki baro on sa ai lam tam happy te piyo I haka jing em ngi khuslai shapang ki ki bom dan kam tang na marba ngi duna ka jing yo I jong I ban pet ki badon kam ublei kwa ngi ban khuslai ingi ban khuslai tang na mar ukwa ingi ban jania ha u baru na marba ukwa ingi bangin yo I hadu kan no u ingi Henry namar udon ki bakam hai ingi ban le ublei kwa ingi ban khuslai shapang ki jan bangin pong namar ngatrai ublei ukam sutanat yaka kam ba pinle haba pil pong yaki to gi jan ublei kwa ingi ban khuslai yaka bangin bam namar ukam sutanat yaka bor bangin yo habangi bam yaki to gi jing bam ublei kwa ingi bangin khuslai sha bangin le namar ba ukam sutanat yaka bangin le habangi poi haka to gi jaka but haga jaka bangin wat yaka lat ban job yaka jingkhuslai ong ingi ba ngin yaka jingkhuslai jungi sha ublei but ngin wat shwai gi hima jong u but ong ba unpli kalat ban job yaka jingkhuslai namar ba ladangi khuslai ngi kit yaka jingkit ka bakhia kat shabangi le te haba ublei ukhot ingi ban trei na ka benta jong u ngim don jaka ban shim yaka ta ka jingkhot te ublei ong ingi bangin ka jingkit jungi ha ublei bat bujli daga kam bangin tre na ka benta jung u ngi job yaki jingkhuslai la dangi sangi ban wat daga lat ban job yaki jing bat wat shwai hima jung u bat la dai ki jingkhuslai ki te pi benta ublei ong ngin bujli daga jingshania bat ngin shania ha ublei ukwa ban shim no yaki jingkhuslai jungi knang ba on penla ingi bangin le kam jung u haga jing im jungi ublei